Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hadin baki runar ya ki bala suba baki la bandai ki nongshong shnong jongkari Bangladesh kila thombor kha ya ki pajba nongshong shnong hagathain riwar dauki bat kumjuru ya ki Sipai Border Security Force ki ba apahara ha khaput nakaliang jongka Hinyu Trap Youth Council kala shim ya karai ban le ya kendu yo menteri ketanat kampo yeng jongka sarkar jela James K Sangma bandawa baka sarkar kadai ban penklan no mardor ya ka Directorate of Infiltration ka ban te alakam ya ki jingwan prong bean jongki riu runar nagari Bangladesh ban le ya ki kampen trem siapa upur sam jongki snong kasi hagathain riwar kibadon markhap bat kari Bangladesh hagajing kren bat kilat pathai kubor hadin kajing kendu yau director jongka Directorate of Infiltration uba opasi haga khendai tarik u kelalengkot arjar arpo u president jongka Hinyu Trap Youth Council usamla Robert June Kharjarin Ulayatho banakaliang jong director jong Directorate of Infiltration ula pentip bak jing bemla bantrai kampura jong office kadai nakadaw baki pulit ki badon hakani katnat kidei ru ki jo hi ki pulit ka jela ki bahab ban pek ya shongsuk shongsain bat ki bahab bantrai ya ki wei pat ki kam bala banshet haki da katnat pulit nakaliang jong uniu nong yalam jong HYC ulayatho baki mat jing dawa bahakmat jong ka sengkilong bak sarkar kadai ban pentlain no ya ka Directorate of Infiltration da ka babu laki jong ginong trai ki bantrai bet tek tang hakabai day bat kajing khanglat ya kajing wan rung be an jong Mindari nari Bangladesh syapo ka jela Meghalaya hadin baga sarkar India kala pas ya ka si bata ni sothu sai bakin sa pentri kam no shen nomor kumbai ile la don kistit ru agari India kum ka UP bat ki wi kistit bala na pentri kam sai chat ya ka si bata nalor kata kelomba kumba PUI hakini kisingi kibal adeba kani kajing wan turiap turim jongki Bangladeshi syaka jela ka jongi kala long sa papalap hoj barok sikatangi yo jingtip bagi ta ki khar Bangladesh ki wan ya kaban tu iki mau ki siap ki ding ki sit ki banwan meluti kum kitangi syakla yo sngowi nakapor sakapor rei kadi kajing wan hadu ki pedeng sinong hadu bakros yaki yasi khatsan 40 kilometer na u 0 point tani na u 0 line jongka international border hadu ban pensau ban tu ban luti ban menilai hadu bakinda syok wat yaki BSF ru kalong ke ke ba nyemla syuk ban pediang kalong ke ba nyenemla syuk ban chu samjat kali jong sek di kejingwan kendu jongi ya u yaki officer jongka Directorate of Infil nomor PUI ba nadu baki senaya kan Directorate of Infil da finpage yaki kendon da finpage ya kamandit ke ba don hapo jong ka website da finpage yaki ya ka jing temu ban senaya ka Directorate of Infiltration kalong ban yadai na ka jingrung klep jong ki men jong ki poiwer khamtam jong ki foreigner ha ka jala ka jong henry hadu mentapat kalong ba ngiyui ba kam semala bantri kamba Kibru ki light na BSF na lor ba kila light na ka patrolling jong BSF ki light ru na ka patrolling jongka state police ki luti ki show ki dat ki pen sawi kibru kapan pau ba kani ka field jongka Directorate of Infiltration te ka jumut ka jongi kalong ba ngi wanda ka constructive mindset ban keli ka ka jingduna hapo ka Directorate of Infiltration balik kim la ban bu ki watch post balik kim la ban don ki patrolling post ki babiang bat balik kim la ban bu ki check post ki babiang hi bat ngi kendu iba pasi badi director ti nakliang jung u lapan pawangi ba ka weina ki jing duko jong ka Directorate of Infil kalong ba kala dei makana ka director henry ki staff la ni ki police department ki digi juk i police ki badan bat ka district police digi juk ki bro ki haban page ya ka law and order ki haban page ban register case ki haban page ya ka investigation yang ki case bat ki digi juk ki bro ki haban page ya ka ni Directorate of Infil ti kumba PUI ba ki bobon ki district ki la duna staff lupa ti ya ka jingkit ke ba de ban kit u hati la ban kit jubor kulai ti nalor ba ka district police kala duna staff lupa kawan sa kan ni Directorate of Infil kabal another responsibility kabala anang pen kia susu ya Directorate of Infil ti kata de ka wei ka ba ka jingduna bat ka ba ka jingduna kalong ba haka infrastructure wise ru kiduna manpower ru kalong kandiat
ti kata de kawi ka major kiba ki lapan pau ki jongi hot ngi ui hakini ki khendiat sngi khamtam nak liang jong ka hadin bakala mi ke nasi na sam kala don sibun ka jing kem khamtam na po rata cara bana berni ti hendrei nakane ga international border pat ngi ui ba kadang kaduna kata ka deportation ti hot wat ki bobun ki di ki policy matter ki ba ngide ben keren ti nakaliang jong ngi kaseng ngila kentu ya ka directorate of infill ba wat hakata ka jing duna jong ka di ban tristom ya ka ban khlanya ka ni ka ki watch post ki di ban khlanya kini ki patrolling bat kumju ru ka di ban kha shu ya ki staff ki ba khambun sai kini ki sensitive area la ni hakini ki border area nakaliang jungi hakini ki sngi ki banwan ngin sale kendu ya home minister ya ka ban dawa nakaliang jong minister ba di ban security no ya ka directorate of infiltration nak district police kidi ban don no la ka jong ki staff kidi ban don lagi jong ki officer kim di su ban yak le lang ka ju kini kin pej ya ka jing te alkam ka jing rung ko klub dari kan ni ka district police kamat pej ya ki wei ki issue ki ba tengku bat ka hapo ka jela kata ka di wei ka ba ngin sa demand na home minister ka baar pat ka ba ngi kwa ban demand ka long ba om di tang ban segregate ya kini ri ka ba ngi kwa ban ui ka long ba di ban ris no la ka jong ka battalion ni ka nam ta ka directorate of infill hi menta kin haban pedon kam da kini ki battalion ki ba di ki battalion ka district ti ka jingrung jong ka klub jong mendari ka bobon ti ngi kwa ban dawana ka state department baka di ban ris no la ka jong ka battalion ka ba di bethik nam ta ka directorate of infill ti kumbang UI le metang ngidon ki SF10 ngidon kita matrai le si in the interim kila banang pendon kamru wat da kini ki da kini ki SF10 bat ki suwat ki sot ke dang don nomor mai ikin haki jaka ki bom da idon kam kin don tinga jingi jungi kala khamba ba kin don hakini ki area ti kini ki bat ka balai ka wangin sa demand nak liang jong home minister kalong ba om dei bandon tangka special battalion om dei bandon ban segregate bat ka important kalong ban penbiang ya ka jing trikam ki habandon ki office ki habandon ki kali ki surok ki bamla ban communicate na ka wei ka snong ha ki border area ki haban sana ti henrikin patrolling kumno kin yait kumno ti kini ki main issue ki bangin sa police demand nak liang home minister bat ka wei ngi de ban sotu sai baka jingpan khlanya ka directorate of infiltration kamut ru bangi nang penkrek lupa ya ka ban pentrikam ya ka LP subu kada kalawan kita LP la da kam khlan ka directorate of infiltration manu ban check kita kan check district police kan kem itu ki ba ya show adat ki ba ya bat bor ni kan page itu ya kan ni ka ya ka entry jong ki foreigners ti na ta daw kolong ba ka jingpan khlanya ka directorate of infiltration kala along ko ba ka jingpan khlan lupa ya ka kajingpan krek lupa ya kajingpan trikam ya ka ILP in full spirit jong ka ILP ti nakaliang ka jongi kumbang ong ba ko habang ngidawa ya ka ILP ngi kwa ban iba kata ka ILP la da kawan ru ka diban klan ka diban trikam ba ti khnang ba kan klan ba kan trikam ba ka directorate of infiltration ka diban klan ka jingrung ka kleb jongi mandari hapo ka jela ka jongi the first blame kali chai BSF Nobly di Maki ke badan ada zero line. All ni lah dah kemdei makna ada zero line, almost to the zero line. Di Maki the first line of defense, and the first force kaban page yang tak infiltration jongki foreigners. Di Maki ki patrolling ke the border. Kumba hitip di BSF ki badan ada almost the zero line dan ada zero line. Di ke police pat kadon kam sedin lihat. Di Henry any arrest kanu ka arrest kanu ka checking kanu ka identification ka trial ke ikale beda ka district police ka BSF ka syukem ka IT police ka district police ka bahapan le yeta ki di ngila kali ba hato ka don em ka joint patrolling nakaliang jong SPU ang ba normally kam judon ka joint patrolling tangba haki case to case kidon pat ki case to case kiba yo ki information kiba bakadon kata ka movement jong ki foreigners pat ki setlet iting re normally pat ki ba kam judan ti nakadong yong pi ba ladaban penklannya ka directorate infiltration kumut ka patrolling ka bandon ti lada ka don sendon ka joint patrolling jong ka directorate of infiltration bat jong ka BSF kata kala anang
kelak nang sengai cusu ya ka je meru jung di Henry ngi tingi kwa ban keren sai kelong ba nak liang jong sen di ya ka BSF ngam don jing ya kumba POE ni tingi kwa ban pen pau ya kata nomor ki bobun ki ni la da ide nak je meru benggali li ka tin ka tlik dengan jan beti we mo ki ade makana ari gede gaju je penriu ta di nat kadau kelong ka concern ka jongi kelong ba ngi kuak ben iba ka state hi dalade ka di ben ai ya ka defend ka bobiang ya ka celah ka jongi